Kalong ka bas ngusap ay nomor ba kita kijing syong school hagani ka jala jongi kimpat dan shisha kata kador habang apet kat kum kita ki comments kiba lada shis pangut kita kiba comment kamutang arngut laingut tababun rusan ngut kiba ong ya chakmat lani kiba ong nai pansangap tinri kisukut tang ha kita ki comment baki syuong to nai pansangap bato ya chakmat syukut tangkum ta bangan syukamen kelung kiba pelimu kidan le ase kila sangap tang bakim nuat bakin mi kini kidan san tong ai kublai na bata jong kiru hendak nu golong ring sap ai bakini ki priu ki bawan ha ki komen ki david ki bala ong ba ngam tip kani ka priu ka karan ayuti ngala on follow kadang mi shimi namar ki labun pat ki ba sempang ki ba don ha ki youtube pat ki ba buni ki badang sa dian ki dei ha kani ka facebook hendak ki bala sempang pada ki la hamdan ya ki instagram ha ki ne ki youtube pat kila ham sya squad hendak ki babuni ha kani ka facebook kat ka mangalayo ki komen kidan niya kata nong nuru namar ba ki brio menta ki bun ki bakaran betang ke baha kamet la jong kem ju perhat ya ka kia ka shon jong ki baipat tinga ba de bawan hang ne ban kerenak menta kata ka kia ka shon jong phi ki pat ba ya la di lengam duna ai ndrai mdan basut nyo bat ba kinang omde tang ong bak kinang keren benru kita kan teran cucu bat bakit lada kide kita ki brio ki biet ki bathem ha ka ding pulir rum soi ai henry kita ki brio ki belak keren yang ki balas style hadu kanu ka ding ikhan jo ki bangada onga you will be a great leader one day baik kat baki keren esmu ka ding syong khia lapalan hadu ba onde kila phone yang ai don we ta irang ba lele ba dai khan chi sharu ka ta ba mi na ko ka parti ru ko ba pau ba marhang ta ida ong kong phi bakala kamdan kum kata ya kat ne ka jinya cha te marau ha kadam umyam yong kamdan kum katan phi la bakala la syukran bin maim ai kran syu yang ai yong bang kran bit kata kata ke bang so lengo asisya bak kile ayu ha kita ki school ki jongi kumno ki pen droy kam meghalaya bat kumno kim ju hikai ya kita ki khana jongi bakat jala jongi kam pat dani ai te kala jong ngirang lang try tang itu syuki MP syuki MLA syuki MTC tang ita bat ba kata kata ke ba so phala kadai ba ki ba pun ki ba pat ba hang ne ta kamut ki bala ong ba hi ba kakaran bit kene ka brio kim so thau kim tip mga karan ya kamat ayu namar ba ki ong judan kum kata ka story jong kata ka jing te marau kata kadam detat hadu onda imadu ila ai keto ko message bala siu ya umyam hang tu ngalan nut on percaya pa namar ka ai ki mga tip atip tang mga hatu nga syong school tang mga se hatu ki ditang kita kinang kay jonga ki bastan nga start na la de ngam sim yo anak ka school ya kata ka jing sim hang jonga ha ka baya day bat ka story of Meghalaya kadai bi ka school ba jonga kadai kay kinong hikay jonga iti may pa jonga inmen jonga tika day kata ka ba nga sulingo nga da susap ay kata ka jing bitchong school jonga wala ki kun ki jonga St. Edmunds Loreto St. Mary's St. Anthony's Paimon larung lut ki kun jonga hang ta kim kim kani kamat ka mga karan mga tang syukli Facebook li tu bigil heriap tim tip syuk kitip na kim tip tang ba ngalas tang tip hidu baki tang tip hadu menta mangalakaran mga kisukin tip tika ta kata bala susap ay shisha ta kajing don kita ki school ha kani ka jalla ka jongi bat ba hadu menta ngilayo kani ka sarkar ka simpang kani ka sarkar pada kata bala pendep lut menta kalas pendep pada yo i hidu bakani ka sarkar kalawan ra kita ki hajar kulur namal bakal asdang long try ya kani ka jalla bakal along try menta kala nut menon ra
ya katu ka projek kebalawan ra menin utu minister bana naka sorkar pedeng namar baka sorkar kala along try ya kadilah kala asung tu bakat kaba ong long kala long ha kadilah jongi banwan ra ya kanu kanu projek debat ka sorkar manta kala pen kre dot kita ban weng lut ya kita kijing jong kadilah kaba pente merau ya kita kisamla ki jongi kanwan ra mas dep shana ya kani kadam manta kala pen kre banwan ra sakaralwe bat sisien bakalawan syua bakanon karelwe bat sisien baladep ya kata umyam lajo ka ILP kata ka ILP lada ngadon mga hakabor jong ka sarkar nganut mangan onga nama ba imadu ila respon ya ka do ka message ka jonga bangawan sala pangam kamut ba lada ngai yo bon na ka sarkar bangan keren jepang kata kamat kabala kuit kan karam dakane ka sarkar MDA kata kamut kata ka ILP mental ayo nama berkat kani ka ILP ka syong hakakti ka sarkar menta himla ban syuong na kiwe ki parti ban ong ba kilala ban yakran bet no ya kata ka ILP ngayo i ki bun bah kita kiwe ki parti ki bala ong ba ngitang syu yo sarkar ngitang syu yo tang syu job mangi ka election ngila yo ka ILP kata ka ILP ngan pensyai bah kadai ka bakani ka sarkar menta kaladep ban pen kre na dong syadong satang man syushana no ya kadam namar bakala dep siu ya kata umyam project bat ka datang kani ka sarkar kabala sakhi ya kani ka jing siu bat datang kani ka sarkar menta kabala la ban yo ya ka ILP wat menta ro la yo ban ra ka ILP tang bakani ka sarkar ba start ka up sa ka election kani ka sarkar menta kadang up ba pi ajing kersan na ya u doktor nang la kisien ba pil ajing kersan doktor nang la kala wan ka ILP kisien balawan ka ILP kala wan sa ka railway station mat sisien balawan ke railway station kilawan dot kita ke project ki bawan ai pisa manin utu minister uba naka sarkar preng kamut barak haj menta kabor ka syong hagane ka sarkar ka ba pila jiet ma pi la sis pasien yo ala don wanga ong kane sarkar ba pi jiet ma pi wat keno nga khlam ai buat ubele yo i nga khlam ai buat yang sarkar pi jiet ma pi mat ketika ni sarkar la la man pen yo ai pi menta ka ILP kala don hakti satang bakat cu ai pi kumne kala kham menta kti yak ILP supulit kumne tang su job doktor nonglat tetang kata kuble shibu ni pi baro ki basngap ya ki video ki jonga tada pitang khenbe dru hakwe ke sngi pensatip pangade ke breu bastat basempang bat kabala ya same ke start jonga bat pi ki ba jong ka de la baro ko kuble shibu